ka shithi ka baar upol shau Timothi kalenong ka baningkong upol wa apostol Christ Jesus da ka U Blei kat bakum ka jingkular ka jingim ka bau Christ Jesus hau Timothi ukhun ba iet jonga ka jingai ai ka jing isnei ka jing sok na U Blei bokpa baru Christ Jesus ubau trai jongi ngai ngu U Blei yo banga syakri nalaki kepatamen da ka jing yatip lem bakhoj bak ngadon ka jing kan mau ka baklem da put kan japang jong me haki jing dwai jonga men miet bat men sngi ngada kwa ban yo i me habanga kan mau ya kita ki jing jau umat jong me ba on yo pendap yanga da ka jing kemen habanga la kan mau ya kita ka jing et baklem arsap ka bahame ka bala shong ningkong haka kyau jong me ka lois bat ka kemi jong me ka uniki bat nganget skem hameru namar kani ka daw ken ngapen kan mau ya me ba menten ru ya kita ka jing ai jong U Blei ka badon hame da kata ka babu ya ki kti jonga namar U Blei shim la ai hangi ka mensim ka jing shep tieng hanre ka jong ka bor ba ka jong ka jing iet ba ka jing le adakar namar kata wat sngo le ran ya kata ka jing pla ya utrai jongi lemne ya ngau nong sa bendi jongo handai to ya sha shitom bat ka gospel kat bakum ka bor U Blei ubala pen yang i bat ubala khot yang i da ka jing khot bakhoj kat bakum ki jing le jongi handai kat bakum ka jing thmu bat ka jing ai jong u hi ya ka bala ai hangi hau Christ Jesus menshua ki ya bam jukot handai ya ka bala pen pau menta da ka ka jing mi pau unong penem jong yu Jesus Christ ubala pen du no ya ka jing yap baru lapan pau ya ke jing im bade ke jing bampot da ke gospel syakabala thong yang unong yalap baru apostol baru no hikai namar kani ka daw nga syaru ya kini ki ai penman ngam sngo le ran namar ngala itu ya uta hau ba ngalanget bar nganget kem ba ulong ubala banda ya kata ka bangala IT ya u namar kata ka sngi to ya ibat ya ke rukom ki Ktien ba janai i ke ba melaya sngo nanga haka jing nyet bat ka jing iet ka bau Christ Jesus ya kata ka babha ya ka bala IT hame to sumar do mensim bako uba shong hangi metip ya kane bagita baro ki ba Asia kila ya phaidi no nanga nagi jong kita long u fijelos bat u hermogenes to tryon age jing isnei haka ying u Onesiphorus na babun sin ulapan pengat enga bat shim la sngu le ran ya ka kenjuri jonga Henry men ba ula don harum ula wan yanga ba ula shem yanga tu utrai una ai hu ban shem ka jing isnei no utrai ha ka takasngi bat hakibakat no ki ula shakri ha Ephesus metip bha